Kaba susi kalau bagi nongelam jingi kisyu alam bakla be pai pa. Ngam tip la kitip nem kila pule nem ka ILP. Kaba nengkong ke don kaman puli ka Bengal Eastern Frontier Regulation. Shwa bakin keren. Kaba ar ki di ban pek ya giwi ki jala ki implementing state. Kumno ka kata ya kata ka ya ka tourism bakiong. Ngan ai tan yu nuksa. Ibangan penpai sa kata ka jingkren jong u MP ujungi. Pi kamu diu ban modify. Kaei ka jing thumu ko jing ki ban modify. Lari pi kwa ban kentiu ya ka tourism. Mang tengka Kambon lani invest ngala banong ka tinong way. Kambon hybrid but ki infrastructure. Late ka tain shela ka tain sora. Ka jaka ka ba kringi ki nong jing o ka pertai. Peit ka surok kalong kuno. Te kumno gini ki keren ya kata ka tourism. Habag ya ka surok kena syu ibet. Kamdan kanu ka ba ka sarkar kan shimi ka sinjam ba nong bakan invest mo haka tourism khanang bakan kan kringi ki nong jung ka perthai ndai ki kren be tang ye kata ngi kren ban regulate pe ngi kren ban regulate ya ka room ka mi jong ki briyu shagani ka jama ka jui kata ka de ka NLM permit don ki ba pensu tho ba pe wat kani ka jingle jong ka sarkar daga ba pli ya kata ka entry exit point kani kadi tang kacing persang banong to hoodwink mau lani ban deceive ban pen thami ban pen bi i pai ba bat ngangi i ba kadon kacing le khang juga sarkar khang bakan mi kan create ke inconvenience kan mi kanu kono ka kanja objection ki wi pat ki jaka ke ba marjan khana ba no plengani rum no habakot kan kot ikum ko to infiltration mo sel kabadan menshwa pila da pi bo ya ka la da pi pen trekam ya ka ILP pimdon kam ban bo watang ya kata ka point nang tiru Ndrai unu beri bona bar utip ba la room shme galia bakala de ILP state udon kam ban yo e ka payment on apply la bandan ki bawan sini kenong ring ile shme galia kimdan ke checking mo komo phile menta Nagaland phile shi Arunachal phile shi Mizoram kamun malab phile phya ban kin check epi kim check tama can you go there without a permit phila ban le klam ka permit kinut ban res takra ka plu yu beri bon haban apply ka permit Namar balada kumno lada lab yepi bob himdan ka permit then you'll be fine. You will be fine. Ndai kumba kalong kani ka gate ta lada light nang thela light dan besek sini. Kasilong bita hang thi. Ti kata ka jing ong jong u MP jingi ba ka ni udo yong u motion kamdon ga jingmi. Ka jingmi ka jing kta jong ka khai do yong ka jing kta jong ka khai motion ka de ka jing bam ni ai jong ka sarkar. Jong bam ka policy jong ka sarkar. Teka ka sarkar ka di manwan di polisi ki pamya ndai ka sarkar ka hun hadu mentaka si bakan don ka jinge khai to manu bu yonong nagani ka jinge khai to te nga kerpat ye ginong alam ki badon prom jinge sobha ba kin long kin kren da ka jing ket khli kam dei ban chu pen thami yu pai ba lek ki jaka ngan IAP ka Mizoram ka de ka way kat kum ki data ke ba pen pau ka kam perform better in tourism than Meghalaya ka Meghalaya ka ade lupa ka bobleu lo kurku long natural kamdei ka man-made philisha Sikkim ka de man-made infrastructure ka baki ka state government hang to hi ka promote ka tourism da ka ba ki wanra ki infrastructure ni hani la shudon lupa don kam tang ban pen bha ki khlan nei ai menta ken ai rao Sikkim ka de ka ILP implementing state te bali kini ki tourism bat bani mangi pat ki bako mangi don ni kata ka jaka jong kai perthai ki bamdan ni ka ILP hindring nimle bahag tourism kanu kala penmento ini any party in power dai kanu ko party ke badan haka sarkar hi kan persang hi balle kumra lada kadi ka congress kadi ka BJP bat ko mangi tip shai bakala banon jing shishan mar ke BJP ni kamna ban suthir dile se ke ibala da ka BJP ka sarkar BJP po dali ka ILP hang ni kan yo e credit that may be possible nimla banon Tendang ini PIU BUK ni ka Congress ni ka BJP it doesn't matter to us. Pi nganong pi ngan pen kan mau ya ka ke bangawan bani kudu ya pi ki perlok no tho khobora ka khan ri trek jong no pra ja kha khandai. Hadian baka sarkar ka pen bana bah ka khat khandai trek kan ka special session bakin pass da ka house ka resolution. Ngawan ban ai jingkren hang ni ngong ba ka kam da don kam ban pass resolution la ka state government ka kuat tang da ka notification ala. Te ngin keno you know. Lani manu baya conspire lani baya connive happening ke state government baka central government bakan wan kani ka situation ka bakum kani te ka state government ta kala nyat ya ka jigit kli ka central government
haji syaka ka state government kala ban pentrekam but mentala shisnem tammo ki pass ka resolution te kai ga jing artatien ga banga pen pau ga khandru trek hang ni po press club kadang yang adu menta bakino lam jing kimlang sincere ti kila bani shim kabu maki kila bani yu tenre kai ke ba ngi ko ni mo kalong ba pin pentrekam kita ki daw bano ba ka ta ga tourism ki day time kita ki daw ki ba chu pentame pa ba pen pa mla ban pen shisha ki facts ka la phi phai ka tourism ka mizoram ka dang le khamha ka mizoram ka di ka landlocked state Bhutan kini ki permit system Malaysia America mentaru pidon kam ke permit pimna ba chule kum to tenre u ba apply ban le visa de gilak ki British America te kamla long ba ya Meghalaya pin chu ong ba bahkan kata kanum kata lada piko abaga state Meghalaya kan kiyo ka tourism promote ka tourism invest create more infrastructure lagalong ka surop nanta develop ka hospitality ki beri kai gunu bagi beri nang ban respect ki beri banaban kita gini ki exercise ka government ka ben le lada ka ko aban promote ka tourism mla masyong tangka ILP kan ta no ya ka tourism lada ubri jingi umdon ka hospitality kum ki try sinong ngimpura mi banabar ka tar kan labang ta mo ndo bagi beri banabar ki wan ngidon ka hospitality ikren da 15 babhang yarap ki ha te kata kan ki degi exercise baka sarkar ka ben le kan lada ka ko aban promote ka tourism ka ILP menta kan ka sarkar kan issue ka notification kindan nang tu ki kindan ki ba ko apply permit ka purpose ka jungki purpose of visit number of days kila ham to kamdan jikta ti ki apply ka kum ka jingdon kam jiki pi te kamdan kam banong ba kamdan kam hidu banong da buat ka gate ban check te pila buat ka permit manu ban violate pi temut ubri upono be an da kim check nang hap don hi ka permit namar yo ngale sheu syahat chaban temut kanum dan ni gini kata ka inconvenience ka bagi keren kanum dan registry dan ka daw jiki bakimman ban pentrekam namar le se pilai kau ka parti ka badan haka bor sinchar por bangadang long amali mga bangara ya ka ILP po house ka umno ndai amanta pa kita ka parti kadai tang ka politics kani fe te kamdan ka pini ba habakot ni ka ILP kalong applicable hang ni tamba because kim kwa lar gini ru kibadan ka opposition mental lar kim kibadan ka ruling kim ne kidan ka opposition esikit so kalong ni te pila i gen ya ka stand ka jingi political leaders ka jingi kamlong firm ke apa pi yang na do sin kong ba kamlong kali benum long adu bukot tingingi yang na do sin kong ba em kalong ka clean politics na do bangila launch klade ka part of our speech ka benta jong ka jingkren jingi hamana ki meeting te kani ka ngimpat ong bangila ar sange ke ngidenge keren bat le singa nong ep ki bobon ki prolog ki ba ngila Punjab wad hak election ni Punjab halol kani ka nongrim ka bangi ni persoho ya ka jingdon kam jong clean politics ngi keren haki jaka ki bangio ka nugo ka jaka ka bangio la ban kren ngi keren ten rei menta namar ba kani ka revolution is dang banya be persoho tumu ka tar kani ka benta ke namar haman li ki kinu la ngi keren ni ka politics ni la ngi keren ni ka sensyar ka kharar ngim ju ya lat ya ka ban batai ya ka jingdon kam jong ka clean politics ke ka clean politics kumnu bangin yo ya ka clean politics ten rei le se ka jing ong ju pi ka long ba ngim kham yo song rei ka jingkren ka don ta shlong le se ngim la ban ngim chim la highlight haki media mo ka takar kom ka ba le sin i bangi kren be malakasi ten rei ka clean politics si ka campaign ka ya hi kalong haka jingya lenti ka ba malakasi ngi ya hi ngi kren ya ka ta tamalong ngin kham nang pen klan chu shu ka